Khublei ïa phi baroh ki paralok. Ngi pdiang sngewbha biang ïa phi sha ka jingïapule ïa ka ktien ka jong U Blei lyngba kane ka kot lynnong Sabbath School ka jong ngi. Ïa kaba ngi ïapule ha kane ka quarter baroh shi quarter na ka kitab ka jong u Joshua. Bad mynta ngi la poi sha ka lynnong kaba khyndai jong kane ka jingïapule ka jong ngi. Ïa kane ka jingïapule ka jong ngi ha kane ka taïew mynta la ai kyrteng ïa ka ki nongïoh pateng jong ki jingkular, ki nongshah set byndi jong ka jingkyrmen. Ka dei ka jingïapule kaba sngewtynnat, te kumta ngi kyrpad ïa phi ba phin ïa sngap ïa kane ka jingïakren ka jong ngi haduh ban da kut ka jong ka, khnang ba phin ïoh ïa ki jingkyrkhu. Te shuwa ba ngin ïa jam shakhmat, ngi kwah ban phai sha U Blei ha ka jingduwai. To ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi wan ha khmat jong me ha kane ka por, shuwa ba ngin ïa pule ïa ka ktien ka jong me. Ngi duwai ko Trai ba men ïalam ïa ngi da U Mynsiem Bakhuid, ïarap ba ngin ïoh ïa ka jinghikai lyngba ka ktien ka jong me. Kyrkhu ïa baroh kiba peit bad kiba sngap ïa kane ka jingïakren lyngba kane ka kot lynnong Sabbath School ka jong ngi ha kane ka por kaba mynta. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen. Amen. Te Pastor, ngim lah ban ïohsngew ba ngi la poi sha kane ka lynnong kaba khyndai jong kane ka jingïapule ka jong ngi. Ki nongïoh pateng jong ka jingkular bad ki nongshah set byndi jong ka jingkyrmen. Bad ngi don ïa ka dkhot kynmaw ka jong ngi ha kane ka taïew kaba kren shaphang ka jingkular kaba skhem ka jong U Blei na ka bynta jong phi bad jong nga. Te nga kyrpad ïa Pastor ba in sngewbha ban pule ïa ka dkhot kynmaw ka jong ngi ha kane ka por. To, ka dkhot kynmaw jong ngi ha kane ka taïew ka kren shaphang ka jingkular ba skhem jong U Blei, kumba la ïathuh ïa Pastor. Bad ïa kane ka dkhot kynmaw la sot na ka kitab Zechariah, ka lynnong 9, dkhot 12, ka ong kumne: To phai noh sha kata ka kut ba skhem, phi ki nongsah byndi ba sah jingkyrmen. Wat ha kane ka sngi nga pynbna ba ngan pynburia ha pha arshah. Kane ka dkhot kynmaw jong ngi ha kane ka por, ha kane ka lynnong. Kane ka dkhot kynmaw ka pynpaw ïa ka, haba ngi pule, haba ngi ïohsngew ïa kaba phi pule mynta, ka pynpaw ha ngi, dei ïa ka dohnud ka jong U Blei. Ïa ka dohnud ka jong U Blei, uba long U Blei uba pynim pat, nangta uba bat ïa ki jingkular ka jong u. Dei, uba bat ïa ki jingkular ka jong u. Haba ngi pule ïa ka kitab ka jong u Joshua, ka lynnong kaba, naduh kaba 13 haduh kaba 21, ngi shem ïa ki jingthoh ba kumno ïa ka ri Kanaan la pynbynta ïa ka, dei, sha ki kynhun jong ki longïing bapher bapher jong kane ka jaitbynriew Israel. Hooid, bunsien hi ngi sngew batai, dei, ban pule ïa ki kyrteng. Nangta jong ki briew, da ngi pule kine ki lynnong ngi shem ba ki don shibun bha ki kyrteng. Dei, ngim sngewtynnat ban pule kyrteng, nga tharai kiba bun ha ka Baibl, dei. Nangta ka kyrteng, ki jingthoh bniah ha kaba ïadei bad kaei ka jinghikai mo kaba U Blei u don ban ai, lehse wat na ka bynta jong ngi ïa kine ki kyrteng mo. Te kine kiei kiei kiba la thoh ha ka Baibl, la ki long ki kyrteng lane ki jaka, ki long kum ki sakhi ïa kiba U Blei mo, ïa ka jingpyndep ka jong U Blei ïa ka jingkular ka jong u na ka bynta jong briew. Te hooid, U Blei u la kular ïa ha ki khun Israel ïa ka ri Kanaan, dei. Ïa ki kpa tymmen. Kpa tymmen kum uei, kum u Abraham, nangta u Isak, nangta u Jakob. Hynrei ban ïoh pdiang pat ïa kata ka ri ka jingkular, ki Israel ki don la ka jong ka bynta ka jong ki ba ki kin leh, dei. Te wat la ka long ka, wat la ka dei ka jingai sngewbha ka jong U Blei ïa ki. Dei, ka dei ka ri kaba U Blei u la kular ban ai ïa ki, hynrei ki hap ban ïatreilang bad U Blei, ki khun Israel. Dei, ki don la ka jong ka bynta. Te nga kwah lehse ba ngin ïa pule na ka ktien ka jong U Blei, lada phi don ïa ki Baibl ka jong phi, phi lah ban ïa phai sha ka kitab Deuteronomy ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 8, Deuteronomy 1:8, ka ong kumne: Ha khmih, nga la ai ïa kata ka ri ha khmat jong phi. To leit, to shimti ruh ïa kata ka ri ïa kaba U Trai u la smai ha ki kpa jong phi, ha u Abraham, ha u Isak bad ha u Jakob de, ban ai ha ki bad ha ki symbai jong ki hadien jong ki. Te kata ka dei ka jingkular kaba U Blei u ong ngan ai ha ki, dei. Bad hangto ruh u ong phi leit ban shimti ïa ka ha lade. Te nga tharai hangto ngi sngewthuh hi da kata kaba U Blei u ong leit ban shimti. Ka don ka bynta. Te jia aïu lehse lada kim leit? Lada kim leit, kim ïoh hi. Kin ym ïoh, dei? Tangba mynta kata ïa ngin ïa pule kumno haba U Blei u kular ïa kane ka ri. Bad kumno ki khun Israel ki leh na ka bynta ban ïoh ïa kane ka ri jong ka jingkular. Te ha kane kata ïa ngin ïa pule shaphang ka jingngeit ka jong ki, ka jingïaishah ka jong ki. Bad ngi ruh ngi ïoh ban pyrthuh bud ïa kata ka jingngeit jong ki khnang ba ngi ruh ngin ïoh ïa ka ri jong ka jingkular namar ngi ruh ka don ka ri jong ka jingkular kaba U Blei u la ai na ka bynta jong ngi. Te Pastor, ngi ïohi ba haba ngi pule ïa ka Bible naduh ka kitab Genesis. Dei, naduh ka kitab Genesis ngi ïohi ba U Blei u la ai ha u Adam bad ïa ka Im ïa kata ka ri, ïa ka ri ka jingkular, ka jingshisha ka Eden mo, kaba u la ai ïa ki. Te hynrei kaei ka jingmut mo, haba U Blei u ai ïa ka ri ka jingkular ha u Adam bad ka Im ha ka por ka Eden, nangta ha ki khun Israel ka ri Kanaan. Te kaei ka jingïadei hapdeng kine ki artylli ki jingai ki jong U Blei, ka ri, ka kper Eden, na ka bynta u Adam bad ka Im, ha ka jingshisha kane ka dei ban long wat na ka bynta ki Israel, na ka bynta jong ngi ruh. Dei? Te bad hooid ngi sngewtynnat pat ba U Blei hadien ba ki la duh noh ïa ka Eden u ai pat ïa ki sa kawei pat ka jingkular, kata ka dei ka ri Kanaan. Lehse phi lah ban batai ïa ngi khyndiat ha kaba dei bad kine ka Eden bad ka ri ka jingkular. Ri ka jingkular, ka ri Kanaan. Haba U Blei u kular ïa ka ri, ka don ka jingmut. Kam dei namar ba kim don jaka sah. Hynrei ka don ka jingmut ha ka Bible haba U Blei u ai ïa ka jaka sah ïa ki. Te ngi i ïa kane ha ka kper Eden. Balei ba U Blei u ai ïa ki ïa ka jaka sah? Te ngi pule ha ka kper Eden, ba ha ka kitab Genesis ka lynnong kaba 2, ka dkhot 15, ba U Trai uba U Blei u la shim ïa uta u briew ba nyngkong, bad u la buh ïa u ha ka kper Eden, ïa kaban trei bad ban sumar ïa ka. Hangne ngi i ba U Blei u ai ïa ka jaka sah ïa u briew. Hynrei ngi tip ïa ka khubor kaba sngewsih. Mo, ngi lah ban pule Genesis ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 23. Namar kata U Trai uba U Blei u la beh noh ïa u briew na ka kper Eden, ïa kaban rep ïa ka khyndew na kaba la shim ïa u. Hangne ngi i kumno u briew u duh noh ïa ka ïing ka jong u. Te shuwa ka pop, U Blei u la ai ïa u Adam bad ïa ka Im ïa ka ïing kaba biang lut ka kper Eden. Ka long ka jaka kaba itynnad bad kaba suk. Ki don lut ïa baroh ki jingdonkam jong ki. Ki don ka bam, ki don ka um, bad ka jingïadei kaba jan bha bad U Blei. Ka kper Eden kam dei tang ka ïing ha ka jingsngewthuh bad lane ha ka jingmut ka jong U Blei. Ka long ka skul na ka bynta jong ki. U Blei hi u long u nonghikai, ka mariang ka long ka kot skul, bad ka kper Eden kan hikai shaphang ka jingïeit jong U Blei ïa ki. Bad ïa ka jinglong jong u. U long U Blei uba kumno. Bad ka jingthmu jong u na ka bynta jong ki. Kata ka dei ka jingmut ban ai ïa ka ïing. Ban ai ïa ka jaka, kaba mut U Blei u kwah ban hikai ïa ki lyngba katu ka jaka sah, ka ïing ka jong ki. Hynrei ngi i hadien ka pop. Ka pop ka wanrah noh ïa ka jingïakhlad hapdeng u briew bad U Blei. Bad ïa ka khyndew la tim noh, ïa ka jingim jong ki ka dap tang da ka jingeh, bad u Adam bad ka Im ki hap noh ban mih noh na ka kper Eden. Ki la duh noh ïa ka ïing ka jong ki. Bad ka la long ka jingduh ïa ka jingim. Haba ngi duh ïa ka jaka sah. Haba ngi duh ïa ka identity jong ngi, kaba ngi ong ma. Ngi duh noh ïa ka jingim kaba U Blei u la thmu na ka bynta jong ki. Te kumta ka Eden ka kylla long tang ka jingmutdur ïa kiba bun. Te mynta pat U Blei sa shisien biang ïa kane ka jingim kaba la duh, u kwah ban pynthymmai biang ha ki khun Israel da kaba ai ïa ki ïa ka ri ka jingkular. Te Pastor, ngan ai sha phi biang ban batai kumno U Blei un pynthymmai ïa kata ka jingim kaba u la thrang naduh nyngkong ïa ki khun jong u ban ïoh. Bad kumno un pynthymmai ïa kata ka jingthrang ha ki khun Israel lyngba ka ri ka jingkular. Sngewbha Pastor ïa sam noh ma phi. Ta, ha shuwa ba ngan jubab ïa kata. Lane shuwa ba ngan ïa sam ïa kata. Nga kwah ban pynkynmaw ïa phi kane kawei, kata ka long ba ma ngi ngi im hapdeng kine ar. Kata ka dei hapdeng ka Eden bad ka ri ka jingkular. Hapdeng ka Eden kaba la duh noh, nangta bad ka ri ka jingkular. Ïa kaba U Blei u la kular ban ai ha ngi ka pyrthei kaba thymmai. To, haba ki Israel ki rung sha kane ka ri Kanaan, U Blei u kwah ban ai ha ki ïa ka jingshongsuk kaba kum ha ka Eden. Dei? Ngi kynmaw kumba phi la batai mynta u Adam bad ka Im ki la don lut na dong sha dong. Dei? Te kumjuh ruh haba ki Israel ki rung sha ka ri Kanaan, U Blei u kwah ïa ki ba kin ïoh mad biang ïa kata ka jingsuk kumba u Adam bad ka Im ki la ïoh mad ha kper Eden. Dei, kin ïoh mad ïa ka jingkmen, kin ïoh mad ïa ka jingim kaba suk kaba saiñ, nangta kin ïoh mad ïa ka jingïashongsuk bad ka jingïadei kaba jan ka jong ki bad U Blei. Ïa kaba la duh noh. Dei, ïa kaba la duh noh. Bad hynda haba ki la poi ha ka ri Kanaan, U Blei u la pynim pat sa shisien ïa ka lyngba kane ka jingkular ka jong u ha ki khun Israel. Dei, bad ngi i ba kane ka jingkular ka jong U Blei kaba u la kular ba kumno ki kpa tymmen, mo, ki jong ngi naduh kumba ngi ong mynne u Abraham, ki la sngewthuh ïa kata. Namar phi i, namar ha ka por ba U Blei u kular ïa u Abraham, um ïoh ha ka khyllipmat hi. Te haba U Blei u kular ïa kane ka ïing na ka bynta ki khun Israel, u kular ha u Abraham, u kular ha u Isak, bad u kular ha u Jakob. Te ngi i ba ka shim por ïa ki haduh 400 snem ban ïoh. Te nga kwah pastor hi ban batai. 400 snem dei ki la, ba ki la ïai ap. Ki la ïai shah. Bad ki ap da ka jingïaishah, bad da ka jingshaniah, bad da ka jingngeit ba U Blei un pyndep, no, ïa kaei kaba u la kular. U la kular ban ai ha ki. Ngin ïa pule na ki Deuteronomi ka lynnong kaba 9 ka dkhot kaba 6. Deuteronomi 9 lynnong dkhot kaba 6 ka ong kumne. To sngewthuh namar kata ba U Trai ba U Blei jong me un aiti ha me ïa kane ka ri babha ban ïoh ïa ka namar ka hok jong me. Namar me long u paidlang ba eh ryndang. Te sa shisien nga kwah ban pule. U ong ba um aiti ha me ïa kane ka ri namar, ban ïoh ïa ka namar ka hok jong me, namar me long u paidlang ba eh ryndang. Hangto U Blei u ong u kren shai dei, ym dei namar ka hok ka jong me. Namar ba me lane ma phi, phi la long kita ki paidlang kiba eh ryndang, kiba eh dohnud. Dei? Te kumno tharai, na ka bynta jong ngi ruh, mo, kum ki nongbud ka jong U Khrist. Ha ka, kumno tharai ngin lah ban, lada ngi don ïa kata ka jinglong kaba eh ryndang ka jong ngi. Kumba long ki Israel, hato ngin lah mo ban ïoh ïa kata ka ri ka jingkular ka jong U Blei? Ngim ïoh, ngi i ba ka ri jong ka jingkular ka dei ka jingai sngewbha jong U Blei ïa ki khun Israel. Bad haba U Blei u kular ban ai sngewbha ki ap da ka jingngeit. Ki ïai ap da ka jingngeit naduh u Abraham haduh ki khun kiba la kha ha ka ri khlaw. Ki ap da ka jingngeit. Don kita kiba eh ryndang, ki bym treh ban rung, ki khlad noh, ki duh noh hi ïa ka jingim jong ki. Ha kaba ïadei bad ngi, ngi ruh ngi ïoh ïa ka ri jong ka jingkular. U Blei u kular ïa ngi ïa ka ïing bneng. Bad U Blei u ong, ban ïoh ïa ka jingkular ngi donkam ïa ka jingïaishah jong u Abraham, ka jingïaishah jong u Isak bad u Jakob, bad ka jong u Joshua. Ha kane ka taïew kaba la leit noh, ngi pule shaphang u Gideon uba ap 85 snem ban ïoh rung sha ka jingkular. Te ka Baibl ruh ka kwah ïa ngi ban don ïa kajuh ka jingngeit. Da kata ka daw u Paul u thoh ïa kine ki kyntien ha ka shithi jong u sha ki Hebru, ka lynnong kaba 6 ka dkhot kaba 12. Hynrei ki nongpyrthuhbud, u kren ïa ngi, ba ngin long ki nongpyrthuhbud ïa kita kiba da ka jingngeit bad ka jingïaishah kin ïoh ïa ka jingkular. Amen. Kata ka dei kaei kaba ngi donkam ban leh khnang ba ngin ïoh ïa kata ka ri jong ka jingkular. Te ha kane ka lynnong ngi la ïoh ïa ka jinghikai ba ka ïing ka don ei ei ban ai ha ngi. Namar khlem ka jaka sah, ngi long tang ki mraw. Da kaba ai ïa ki khun Israel ïa ka ri ka jingkular, ka ïathuh ïa ki ba kim dei shuh ki mraw. Ki don ïa U Blei, ki don ïa ka jingim ban im, ki don ïa ka jingthmu ha ka jingim ka jong ki. Ba ban poi sha kata ka jingkular, ki donkam ruh ïa ka jingngeit. Te ngi ïohi ba kane ka ri Kanaan, mo, hangne kaba ngi pule shaphang ki khun Israel, ka dei ka jaka lane ka ri kaba U Blei u ai sngewbha ïa ki, dei? U la ai sngewbha as a gift. Ka dei. Ba ong gift, nga tharai phi sngewthuh, dei? Kam dei kaei kaei kaba phi lah ban demand, phi long deserve ban ïoh ïa ka. Dei kaei kaei kaba phi ïoh ei. Ïoh ei. Ïoh ei, ba ai sngewbha ïa ka ïa phi, dei, da mano re mano. Te balei tharai ba ka long ba kane ka ri ka jingkular, lane ka ri. Mo, ban ai sngewbha ïa ki da ka ri. Balei ba ka long kaba kongsan eh haduh katta katta? Nga tharai mynne phi la ong hooid ka ri, ka dei lane ka ri, ka jaka, ka puta, ka dei ka identity ka jong ki. Mo kaba ki, te nga tharai phi lah ban batai shuh shuh ïa ngi ha kaba dei balei ba ka ri ka long kaba donkam haduh katta katta. Khublei shibun Pastor ka jingkylli. Nga tharai ngi hap ban kynmaw ïa ki khun Israel hashwa ba kin poi sha ka ri ka jingkular ki long ki mraw ha ri Egypt. Ki long ki mraw haduh ki hap ban ap haduh 400 snem. Bad u mraw hi um don ka jingïoh ïa ka khyndew. U mraw um don ei ei. Um don ei ei. Ngi khot ka possession lane ka jingdon jong u um don ei ei. Ka jingbym don ei ei ka pyni ba ha ka por hyndai ka pyni ba ki long ki mraw. Namar ki mraw kim don ïa ka, kim don ei ei. Ïa ka jingdon, ka ïing, ka sem, ka ri. Hynrei ka jingïoh ïa ka ri kan pyni ba ki la long kiba laitluid. Kim dei shuh ki mraw. Kim dei shuh ki mraw. Bad ki la don ka jingskhem ka jingim. Ïa ngi ruh ki briew lada ngi don ka ïing ka sem ngi sngew ngi don ïa kata ka jingskhem. Bad ka dei ruh ka jingïoh ïa ka ri ruh kan pyni ïa ka jingithuh ïa ki kum ka jaitbynriew jong kato ka ri. Bad kin don ruh ïa ka burom. Te haba ki Israel ki mih na Egypt, ki ïoh ïa ka ri ban pynkynmaw ïa ki ba kim dei shuh ki mraw. Hynrei ki dei ki briew kiba la jied da U Blei. Kata ka dei ka jinghikai shaphang ka, kata ka dei ka daw balei ba U Blei u ai ïa ki ïa ka ri ka jingkular. Ba ka ri lane ka jaka puta ka long kaba donkam dei haduh katta katta. Te ka ai ruh ïa ka jinghikai ïa ngi shaphang U Blei dei. Ka jingïoh ka jong ki khun Israel ïa ka ri. Ne ka ai ïa ngi, ngi sngewthuh ba ngi don ïa U Blei. Mo, u don U Blei uba pyndap ïa ki jingdonkam jong ngi, nangta uba pyndep ïa ki jingkular ki jong ngi, nangta ka ai ruh ïa ngi ïa ka jinghikai ïa ki khun Israel bad kumjuh ruh ïa ngi ba ngin nang ban shaniah ha U Blei. Ba ngin nang ban shaniah ha U Blei. Ha Egypt ki don ïa ka wah Nile. Mo, kum kata kaba ki depend, ki shaniah na ka bynta ki jingthung, ki jingtep ki jong ki, ka um jong ki ba kin ïoh ban dih. Ki shaniah ha kane ka wah, ka wah Nile, kaba la ngi tip ha kaba tuid lyngba ka Egypt, dei? Hynrei ynda haba ki la poi ha kane ka ri Kanaan. Ynda haba ki la poi ha kane ka ri Kanaan, kane ka wah Nile kam don shuh. Hynrei ki hap ban shaniah ha u slap. Ha u slap. Ha u slap uba hap na bneng. Dei? Ki hap ban shaniah ha U Blei. Na ka por sha ka por. Ha, ki donkam ban shaniah ha U Blei. Namar dei tang uta U Blei uba lah ban ai. Dei ma u uba lah ban ai ïa ki ïa kane ka kamram. Ha, mynba kin ïoh ïa kane ka ri ka jingkular. Te ynda ki la poi hangne, sa kaba nyngkong ym don ka um kumba long ha, ba don ka wah. Dei hangne ki hap ban shaniah ha u slap. Dei na kata ka daw U Blei u jied ïa kane ka jaka na ka bynta jong ki. U Blei u lah ban ai ka Egypt ïa ki. Tang ba um kwah ïa ban ai ka Egypt, um kwah ban ai da kano kano ka jingai. U kwah ban ai tang da kane ka ri Kanaan. Namar ka ri Kanaan kan ïarap ïa ki ban khmied sha U Blei na ka por sha ka por. Amen. Te kaei ka kamram jong ki khun Israel katba ki shong mo ha kane ka ri ka jingkular. Namar ngi ïakren shaphang ka jingshaniah, ka jingngeit, nangta ka jingkohnguh, dei? Te kaei ka kamram ka jong ki Israel katba ki shong ha kane ka ri ka jingkular ynda ki la poi hangne, kaei kaba ki donkam ban leh? Ta, khublei shibun ïa ka jingkylli. Ka kamram jong ki khun Israel ka dei ban kohnguh ïa U Blei namar ka ri Kanaan ka dei ka jingai sngewbha ka jong U Blei ïa ki. Te kumta, katba ki im ha ka ri kaba U Blei u la ai sngewbha ïa ki, ki donkam hi ban ithuh ïa U Blei, ban khmied la ki khmat sha U Blei. Ha ka kitab Deuteronomi ka lynnong ba 4 dkhot ba nyngkong ka ong, te namar kata to sngew, A Israel, ïa ki hukum bad ïa ki jingbishar ïa kiba nga la hikai ïa phi, ïa kaban leh ïa ki ba phin ïoh im bad phin leit hapoh bad ïoh ruh ïa kata ka ri kaba U Trai uba U Blei ki kpa jong phi u la ai ha phi. Te lada ki kohnguh kin ïoh ïa ka jingai ei. Lada kim kohnguh kin duh ïa ka ri ka jingkular. Te ka jingkyrkhu kam dei kaei kaei kaba kyrpang shaphang ka ri. Ka dei ka jingïadei jong ki bad U Blei. Ka nang kam don ei ei kaba kyrpang. Ka dei ka jingïadei jong ki bad U Blei kaba pynlong ïa ka Kanaan kaba kyrpang. Bad kumjuh dei ma ngi ngi im ha kine ki sngi bad ki por kiba khatduh. Ngi sngewthuh ba kane ka pyrthei kam dei ka ïing shongneh ka jong ngi. Hooid. Ngim don ka jaka shongneh ha kane ka pyrthei, ngi sngewthuh ba ngi dei tang ki pilgrim. Ngi long tang ki pilgrim kiba ïaid lynti ha kane ka pyrthei da kata ka jingngeit bad da ka jingkyrmen, hooid, ba da ka jingai ei ka jong U Blei, ngin ïoh ïa kata ka ri ka jingkular, kaba kham bha palat ban ïa kane. U Petros u ong ha ka shithi kaba nyngkong ka jong u. Nyngkong Petros 2:11, nga kwah ba phin ïa pule ïa kane ka dkhot ryngkat bad nga, ka ong kumne. Nyngkong Petros 2:11, ko hep ba ïeit, nga kyrpad ïa phi kum ki nongwan hap bad ki pilgrim, ban kyndiah noh na kita ki jingkwah brai ba kynja doh, kiba ïaleh thma ïa ka mynsiem. Petros hangne u kren, pynshai ïa ngi ba ngi long tang kum ki pilgrim kiba wan hap ha kane ka pyrthei. Hooid. Kaba mut ngi wan hang, ngin sah hangne tang shi miet kum u nongleit, nongïaid lynti, dei. Hooid. Lada ka miet ka lap ïa u ha kawei ka shnong, hap ban sah hangto shi miet. La shu ai un khie noh un ïaid. Hooid. Tad haduh ba un da poi sha kata ka ri kaba u dei ban poi. Hooid. Kaba u leit. Te uta u dei u pilgrim. Kata ka dei ka jingïaid lynti ka jong ki khun Israel ruh na Egypt sha ka ri Kanaan. Bad ma ngi ruh na ngi, lehse ngi ïa mih noh na ka Egypt jong ka pop. Dei, ba ngin ïaid lynti sha kata ka ri Kanaan ba kynja mynsiem. Ka bneng, la ka pyrthei kaba thymmai kaba U Jisu u la kular. Dei hangne ka ong katba phi kum kita ki pilgrim, ngi don ïa ka kamram ka jong ngi ban leh kata ka long ba ngin kyndiah na kaba sniew, kohnguh ïa U Blei, ïa ki hukum ki jong U Blei. Dei, kata ka dei kaba donkam eh haduh katta katta. Kumba phi ong mynta ba ki Israel, haba lada ki kohnguh ki ïoh. Ki ïoh. Lada kim kohnguh ki duh. Ngi ruh kajuh hi ka apply ïa ngi ha kine ki sngi ruh. Dei. Ka dei. Te ngin ïa ïaid noh mynta, namar ngi ïohi kumno U Blei u la kular ïa kane ka ri jong ka jingkular. Hynrei kaba sngew lada ngi pule ïa ka ktien jong U Blei, ngi pule ïa ka Bible, ngin shem ba kam dei kaba suk ban ïoh ïa kata ka ri ka jingkular. Hooid. Namar ki donkam ïa ka jingngeit ha man la ka sienjam jong ka jingïaid lynti jong ki ban ïoh ïa kata ka ri jong ka jingkular. Jingkular. Ka dei. Te ngin ïa peit khyndiat shaphang ka jingeh jong ki khun Israel ha kata ka por. Namar 400 snem ki long ki mraw, kumno ong mynne. Te ki mraw kim don ïa ka jingstad shaphang kumno ban ïaleh thma. Ki don ka jingtip tang shaphang ka jingtrei. Hooid. Ai, ban leh ki kamram jong ki. Hynrei ngi hap ban sngewthuh ba ka ri Kanaan kam dei kaba suk ban jop thma. Namar ki nong Kanaan ki dei ki riew ïaleh. Wat ki Egypt ruh kiba la trei bha ha kata ka por. Ba long ka ri kaba la long develop ha kata ka por. Kim lah ban jop ïa ki nong Kanaan. Te kumno kine ki mraw kin jop ïa kine ki nong Kanaan? Ka jingeh jong ki ka dei kane ba ki nong Kanaan ki dei ki briew kiba la trei ban ïaleh thma. Hooid. Te ban jop ki donkam ïa U Blei. Ïa U Blei. Te wat la ki don ïa ki, you know, ki rang ban ïaleh, hynrei ki donkam hi ïa U Blei ban ïoh ïa kata ka ri ka jingkular. Te kumta lada ki Israel kin jop, kin jop tang namar ba U Blei un ïarap ïa ki, ym dei namar ka jingleh jong ki ei ei. Lane ym don ei ei ha ki. Hooid. Ba ki lah ban jop. Ka dei tang da ka jingai sngewbha ka jong U Blei. Ka don ka jingeh, tang ba ka don ka khubor kaba bha. U Blei u ai sngewbha. Kam don ei ei kaba kyrpang ha ki, ym don ei ei kaba kyrpang ha ka bor jong ki, ka dei ka jingai sngewbha jong U Blei ïa ki. Dei, ngi i ba kam, hooid, kumba phi ong kam dei da ka jingleh ka jong ki, dei da ka jingai ei ka jong U Blei. By grace, dei, ki ïoh ïa kane. Te kumjuh ruh ïa ngi kiba ap kyrmen, mo, ïa ka jingwan kaba arsien ka jong U Jisu Khrist, lane ban ïoh ïa kata ka jingim kaba bymjukut. Kumjuh ïa ngi ngim lah ban leh ei ei jingshisha. Da ka bor ka jong ngi hi ngim lah ban leh. Kane ka don ka jingeh ïa ngi ki khamtam Adventist, mo. Hooid. Bun sien ngim dei ban sngewthuh bakla. Ka dei ka jingsumar hukum jong ngi ban ïoh bneng, em. Lada ngi ïoh ïa ka bneng, ka dei ka jingai ei ka jong U Blei. Ngin ïa pule na ka shithi ka jong u Paul sha ki Ephesus ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 8 bad kaba 9. Ephesus 2 ka lynnong, ka dkhot kaba 8 bad kaba 9. Ka ong kumne, u Paul don ban ong kumne, namar da ka jingai ei la pynim ïa phi. Dei? Da ka jingai ei la pynim ïa phi, da ka jingngeit keiñ, kata ruh ym na phi hi. Ka long ka jingai U Blei. Dei? Ym da ki jingleh keiñ ba uno uno un ym ïoh ban sngew sarong, ong u Paul. Te kine ki ktien u Paul ong da ka jingai ei la pynim. Phi? Kaba u Paul ong la pynim ïa phi. Da ka jingngeit keiñ. Dei, ym dei da ka jingleh ka jong phi, hynrei ka dei ka jingai ka jong U Blei. Te hooid phi ong, ngi ong, kumba phi ong mynta. kam dei da ka jing sumar hukum ba ngin ïoh ïa ka jingpynim ei ka jong U Blei. Hynrei ka jingsumar hukum ka dei tang ka jingsngewnguh ka jong ngi ïa ka jingpynim ei ka jong U Blei ïa ngi. Dei? Namar ïa ngi la pynim. Te ka dei ka kamram ka jong ngi ban kohnguh ïa uta uba la pynim ïa ngi. Te ka dei kata kajuh hi kaba U Blei u, kumba phi la ong mynne na ka bynta ki Israel ruh. Bad ïa ngi kiba im ha kine ki sngi kiba khatduh ruh ka long kajuh hi. Ka dei. Dei, ka ngi im da ka jingai ei. Ngim don ei ei ban sngew sarong na lade hi. Ym dei kano kano ka jingleh jong ngi. Hynrei don pat kiba sngewthuh bakla namar ka jingai ei ka la wan. Te ngim donkam shuh ban leh ei ei mynta. Ngin ïa pule na kane ka jingïathuhkhana jong ki khun Israel. Kumno kiba ïoh ïa ka jingai ei jong U Trai ïa ka ri ka jong ka jingkular. Hato kim donkam shuh mo ban leh ei ei. Te ngin ïa pule na ka ktien ka jong U Blei, Hebru ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 28. Naba kumta haba ngi ïoh pdiang ïa ka hima, sngap. Haba ngi ïoh pdiang ïa ka jingai ei ka bym lah pynkhih, to ngin ïoh ka jingsngewnguh da kaba ngin ai ka jingshakri kaba pynsngewbha ïa U Blei. Kaba mut tang namar ba ngi la ïoh ïa ka jingai ei, ka mut ba ngim donkam shuh ban leh ei ei ha ka jingim jong ngi. Ngi donkam ban kohnguh ïa U Blei. Ngi donkam ban ai ïa ka mynsiem jong ngi ïa U Blei. Te ïa ki khun Israel ha kata ka por ngi la dep pule kumno haba U Blei u ai ïa ki ïa ka ri jong ka jingkular, haba ki kohnguh ïa U Blei, ki ïoh ban neh sah hangto ha ri jong ka jingkular. Ha ka ri jong ka jingkular. Hynrei hadien, ngin sa pule biang ïa kata shakhmat, ïa kata khmat. Hadien ba ki la leh lyndet ïa ki hukum jong U Blei, U Blei u shah ïa ki nong Babilon ban ring mraw biang ïa ki, ki la duh noh ïa ka ri jong ka jingkular. Hooid, ngim lah ban leh ei ei ban ïoh ïa ka jingpynim. Hynrei haba U Blei u la ai ei ïa ka jingpynim, ngi don ka kamram ban ïaineh ha ka jingpynim. Ka kamram kam dei ba ngin ïoh ïa ka jingpynim, hynrei ka jingkohnguh jong ngi ïa U Blei ka dei tang ka jubab jong ka jingsngewnguh na ka bynta ka jingai ei jong u. Jingai ei jong u. Te ka kamram jong ngi kum ki khun jong U Blei ka dei kane ba ngin kohnguh ïa U Blei, ngi kiba la ïoh ïa ka jingkular. Te nga kwah ban ngin ïa shakhmat, Pastor, ban ïa pule kham bniah shuh shuh shaphang kane ki aiñ kiba U Blei u la buh shaphang ki jaka puta, haba u ai ïa ka ri Kanaan ïa ki khun Israel, sngewbha pynshai khyndiat shaphang kata. Ta. Khublei shibun. Ta, kine ki aiñ mo? Ki aiñ jong ka jaka puta. Lane kane ka kot lynnong ka jong ngi, hangne ka kren shaphang kane ka Jubilee ruh, kawei na kita. Te ki don ar tylli ki aiñ ïa kiba U Blei u la ai ha ki Israel. Kawei ka dei ka aiñ kaba dei bad kane ka Sabaton. Ka Sabaton kaba man la ka shisien hynñiew snem. Mo, man la ka hynñiew snem. Ki don ïa kane ka Sabaton, ïa kaba U Blei u la buh kyrpang ïa ki ba kin kynmaw ïa ka. To ngin ïa pule Leviticus 25, ka lynnong dkhot kaba 2. To kren ha ki khun Israel, bad to ong ha ki, haba phin wan sha ka ri ïa kaba ngan ai ha phi, ynda kumta to ai ba ka khyndew kan shongthait ka Sabaton ïa U Trai. Bad kane ka long man la ka hynñiew snem. Hynñiew snem. Man la ka hynñiew snem. Phi lah ban pule katu ka lynnong hangtu baroh, ngim don por ban pule lut ïa ki. Te kane kaba U Blei u ong ïa ki, to ai ba ka jaka ka khyndew kan shongthait. Dei? Ba kan long ka Sabaton. Ïa ka khyndew ruh ba ka donkam ban rest, dei, ban shongthait. Te kata ka dei kaba nyngkong kaba U Blei u ong ïa ki. Nangta kaba ar. Kaba ar pat kaba dei shisien 50 snem. Man la ka 50 snem. Ïa kaba la tip ïa kata kum ka snem jong ka Jubilee. Ka Jubilee, nga tharai ha kine ki sngi ki briew ki ju rakhe ïa ka Jubilee, dei. Ha kaba ki Israel ruh ki ju don ïa kata ka Jubilee ka jong ki. To ngin ïa pule na ka Leviticus 25 ka dkhot kaba 12 haduh kaba 13. Leviticus 25 lynnong dkhot kaba 12 haduh kaba 13. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne, namar ka long ka Jubilee, to ai ba kan long kaba kyntang ïa phi. Phin bam ïa ka jingmih jong ka na ka lyngkha hi. Ha kane ka snem Jubilee phin leit phai pat uwei uwei baroh sha la ka khyndew. Kata ka long kaba sngewtynnat ba kane ka Jubilee, dei? Kane ka Jubilee ka dei ka snem jong ka jingleit phai ka jong ki. Leit phai ïing. Lane ka snem jong ka jingpyllaitluid. Na ka bynta lada ngi pule kine ki dkhot hangne, baroh ter ter hangtu ka pynlait, ka ïathuh ïa ngi shaphang lada uno uno u ring mraw ïano, u dei ban pyllait luid ïa u. U dei ban ïoh ïa ka lad ban leit phai sha la, mo, sha la ïing. Sha la ka jong ka shnong ka jong u. Dei, kane ka dei ka jingthmu kaba kyrpang ka jong U Blei na ka bynta jong ki Israel mo. Ki khun Israel ki la don ha ri Egypt. Ki la long ki mraw. Hynrei ïa kane ka jingkular ruh ngi ong ba ki la ap da bun snem ba kin ïoh ban leit phai shuh shuh sha kata ka ri ka jingkular ka jong U Blei. Dei, U Blei um kwah ba ki khun Israel kin ïai mad sah, kin ïoh mad, mo, ïa kata ka jingtynjuh lane ka jingjynjar shilynter jong ka jingim ka jong ki. Te u la buh kyrpang mo ïa ki ba kan don kata ka por ba kin ïoh mad ïa kata ka jingpyllait luid. Te u buh ruh ïa ka hukum ba ym don mano mano ba lah ban die ïa ka jaka ka jong ki. Junom lane ban kam trai ïa ka jaka jong ki, ym don mano mano ba lah ban die ïa ka jaka jong ki haduh ba la, tang haduh kane ka por kaba la buh, 50 snem mo, kaba ngi ong ka Jubilee. Dei ha ka snem Jubilee, mat la ka, ka snem Jubilee u dkhot jong ka longïing, lane ka longïing ki don ïa ka kamram ban thied biang ïa ka jaka. Hooid, ban thied biang, lada ki la duh ïa ka. Hooid, hooid. Te dei kata kaba ngi ong hangne mo ba ki hap ban don ïa kata ka jingkitkhlieh. Mo ban u dkhot jong ka longïing ki phi ong longïing longsem. Hooid. Dei ban don ïa ka jingkitkhlieh ban thied biang ïa katu ka jaka ha shuwa jong kane ka Jubilee, lada ki don kano kano ka jaka kaba ki la duh. Ym dei tang ka jaka, wat u mraw ruh u lah ban wan phai sha ïing. Te kata, te kiei dei trai ki jinghikai kiba ngi lah ban ïoh na kane ka jinghikai shaphang ka Jubilee. Lyngba kane ka aiñ kaba U Blei u buh halor ki jaka puta, ka dei ka aiñ Jubilee bad ka aiñ Sabaton. Kine ki aiñ ki hikai ïa ngi ïa ki, ba ki Israel ki dei ban ïasam bad ki baduk. Ki dei ban bsa ïa ki baduk. Bad ki dei ban long kiba sngewrit. Namar lada uno uno u baduk u shim ram noh, u hap noh ban bynda ïa la ka jong ka ri. Ha ka snem Jubilee, kata ka ri ka hap ban leit phai biang sha u. Sha uto. Ka mut ka don ka jingsngew na ka bynta ki baduk kiba shitom. Bad kumjuh ruh ka hikai ïa ngi ba ngi dei ban trei shitom. Bad haba ngi trei shitom, ngi dei ruh ban ai ka jingjahthait ïa ka khyndew ka shyiap. Kane ruh ka hikai ïa ngi ba ngi kum ki briew, haba ngi trei shitom ha ka jingim, ym dei ban ïa khwan myntoi, khwan palat ha lade. Hynrei ka dei ban don ka jingjahthait ha ka jingim jong ngi. Bad ka pyni ruh ba baroh ki briew, kiba riewspah lane kiba duk, ki long kiba ryngkat ha khmat U Blei. Bad baroh ki donkam ïa ka jingisynei jong U Blei. Ka Jubilee ka hikai ba ym don mraw, ym don riewspah, ym don ei ei, baroh ki laitluid ha ka snem. Kane ka pyni ïa ka jingrynkat ha khmat jong U Blei ba ki briew baroh ki long kiba, ki long ki juk. Hynrei kaba sngewsih ka long ba ki khun Israel, lada ngi pule ïa ka Baibl hadien, ma khamtam eh 2 Chronicle 36, ka dkhot kaba 20 bad 21. Ngi i ba hangto ki la leh lyndet ïa ka mon ka jong U Blei bad ki la duh noh ïa ka ri bad ki la shah tan, ring mraw. Shah ring mraw biang sha ka ri Babilon. Babilon. Sha kawei pat ka ri. Katkum ka plan jong U Blei, lada ki kohnguh ïa ka hukum jong U Blei, katkum ka plan jong u, kim dei ban shah ring mraw shuh ha ki nong Babilon. Te mynta, wat mut ba kane ka Jubilee ka la jah noh, mynta U Blei u la ai da kawei pat ka Jubilee. Kata ka dei ka Jubilee jong ka Sabaton, kaban pynkynmaw ïa ngi shaphang ka jinglaitluid jong ngi ha U Jisu. Bad ban pynkynmaw ruh ïa ngi ïa ka jingjahthait jong ngi ha U Jisu. Ka aiñ Sabaton ka hikai ïa ngi ban sangeh ïa ki kam ki jam jong ngi, ban khmih la ki khmat sha U Blei, ban pyllait ïa ka dohnud jong ngi na ka jingkhwan palat pud. Bad ka hikai ruh ïa ngi ba ngi baroh ngi long ki juk ha khmat jong U Trai. Baroh ki briew ki shongthait. Te mynta ngi sngewthuh ba kane ka Jubilee ka jong ngi kam long shuh kum ka jong ki khun Israel. Kaba dei tang shisien, 50 snem. Hadien 50 snem. Kane man la ka taïew. Hynrei man la ka taïew ngi don ïa ka Jubilee. Kaba ngi lah ban ong ruh man la ka sngi, man la ka pum mo, ngi don ïa ka Jubilee jong ka jingpyllaitluid ka jong ngi. Hynrei kane kaba ka jingshongthait kaba shisien shi taïew. Ka Sabaton. Kaba shisien shi taïew ka bym pat shym la pynduh ïa ka. Haduh mynta. Ka dang sah, ka dang neh dei. Kaba ngin pule na ka shithi Paul sha ki Hebru, ka lynnong kaba 4. Mo nga kwah ban pule kata ka dkhot ka shithi Paul sha ki Hebru ka lynnong kaba 4, ngin pule, ta, ngin ïa pule kata ka dkhot kaba 9. Namar kata ka dang sah ka jingshongthait ka Sabaton ïa u paidlang U Blei. Ka dang sah ka jingshongthait ka Sabaton ïa u paidlang U Blei, kane kaba dei kata ka Jubili. Lane ka mo, kaban ïai sah sha ki bymjukut. Namar ka jingpynim ïa ngi, ngin ym lah ban kynmaw ïa ka tang shisien 7 snem. Shisien 50 snem. Lane shisien 50 snem. Man la ka taïew ngi dei ban kynmaw ïa ka jingpynim ka jong U Blei ïa ngi. Te ka Sabaton ka don ar tylli ka jingpynkynmaw dei, haba ngi pule ka Baibl. Kaba nyngkong ka pynkynmaw ïa ngi ïa kaei, ïa U Blei kum u nongpynim. U nongpynim u jong ngi. Nangta u nongthaw jong ngi dei, nongsiewspah jong ngi. Te dei kata kaba U Blei u ong ka dang sah ka jingshongthait jong ka Sabaton kaba ngim dei ban klet lano lano ruh. Te kine kiwei pat ki Sabaton, kum ki Sabaton jong ka jingkñia jingkhriam. Ki Sabaton jong ka Jubili. Kine baroh ngim donkam shuh ban leh ïa ki mynta dei. Ha kine ki sngi jong ngi dei ïa kine kiba ong la sahnarphna. Kiba long ka syrngiew. Hynrei ka Sabaton kaba shisien shi taïew ka dang ïaineh namar ba pynkynmaw ïa ngi kine ar, ïa U Blei u nongthaw nongpynlong jong ngi, nangta ïa u nongpynim bad u nongsiewspah jong ngi U Jisu Khrist. Ïa ka Jubili kaba dei shisien 50 snem kaba pyllait luid ïa ki mraw. Ka jingpyllait luid. Hadien ka jingwan jong U Jisu ïa ngi la pyllait luid na ki pop jong ngi baroh. Baroh. Bad kumba la pynphai biang ïa ki jaka sha ki trai, ïa ngi ruh naduh ka sngi ba U Jisu wan ïap halor ka diengphna, ïa ngi la don ka jingkyrmen ba ngi lah ban leit phai biang sha ïing bneng jong ngi. U Jisu u kular ha ïing u Kpa jong nga don shibun ki pulit shongneh. Ngin pule shibit ïa kata ka dkhot. Ta, Pastor. Ngi i ba mo ïa kane ka ri jong ka jingkular, Blei u la pynïoh pat ïa ka ha ki khun Israel. Namar ki duh, ki leh lyndet ïa ka mon jong U Blei. Ki leh lyndet. Ki shah ring mraw sha ki nong Babilon. Hynrei la pynïoh pat ïa ka hadien. Te ngin pule Nyngkong Ki Syiem ka lynnong kaba 9, ka dkhot kaba 7 ka ong kumne. Te ngan ot noh ïa ki Israel na ka ri ba nga la ai ha ki, bad ïa kane ka ïing ïa kaba nga la pynkyntang ïa ka kyrteng jong nga yn shop noh na khmat jong nga. Bad ki Israel kin long ka jingkhmih bad ka kynsha hapdeng ki kynja bynriew baroh. Namar balei? Namar ka jingbymkohnguh jong ki. Dei la knieh noh ïa ka Israel na la ka jong ka ri ka jong ki, bad la bret ïa ki sha Babilon, dei kumba phi la ong. Hynrei U Blei u la kular ba un ym ïeh noh ïa ki hangta. U la kular ban wanrah, ban wallam pat ïa ki. Ban wallam pat ïa ki sa shisien sha kane ka ri Kanaan. Bad ynda haba u la wallam ïa ki, bad u la buh ïa ki ruh ïa u syiem. Dei? U syiem aïu? U David. Ïa u David ban long kum u syiem ban synshar halor jong ki. Sorry, phi lah ban pule ïa kata ka dkhot kaba ngi, na Ezekiel ka lynnong kaba 37 ka dkhot kaba 25. To ngan pule Ezekiel 37 ka dkhot kaba 25. Kane ka dei ka jingkular jong U Blei ba hadien ka jingwallam jong u ïa ki khun Israel na ri Babilon. U kular ba ka jingsynshar jong u David u shakri jong u kan ïaineh. Ngan pule ka dkhot. Bad kin ïoh shong ha ka ri kaba nga la ai ha u Jakob u shakri jong nga. Ha kaba ki kpa jong phi ki la shong. Kin shong hangta ma ki bad ki khun jong ki ruh, bad ki ksiew jong ki ruh de junom. Bad u David u shakri jong nga un long u nongïalam jong ki junom la junom. Ha ka por ba ki wan phai na ri Babilon u David um don shuh. Hynrei U Blei u ong u David u shakri jong nga un long u nongïalam jong ki junom la junom. Junom la junom. Hynrei ka Baibl ka kren ruh shaphang u symbai jong David. Kaba thew ruh ïa wat ïa kata ka ri mo, kaba U Blei u la kular ban ai ha ngi, ym dei tang ha ki khun Israel. Kane ka jingkular jong U Blei ba u David u synshar, ka khlem kren ïa u David namar ha kane ka por ba U Blei u ai ïa kane ka jingkular u David u la ïap lypa. Hooid, hooid. Te kane ka jingpynbna ka dei, kane ka jingkular ka dei ka jingpynbna ïa u Jisu, u syiem ba wan na u symbai jong u David. Dei u Jisu u ban synshar junom la junom. Junom. Dei u Jisu u ban long uta u nong pynïoh ïa ngi ïa ka jingkular ka ri ka jingkular ha bneng. Te ym don shuh da uwei uba lah ban long u nongsynshar, uba lah ban synshar junom na junom, lait noh tang na u Jisu. Te sa shisien biang ka jinghikai jong U Blei ïa ki khun Israel shaphang ka ri ka jingkular, ka pynkhmied, u pynkhmied ïa ki sha u Jisu. Ka ri ka jingkular kaba shisha, ym dei shuh kaba don hangne ha pyrthei, hynrei ka ri jong ka jingkular kaba don ha bneng. Ha bneng. Amen. Kumba u Jisu Khrist u la kular, dei? Kumba U Blei u la kular, ym tang ba u kular, ngi ngeit ba ngi ïohi ïa ka jingïathuhlypa. Kumba la ïathuhlypa na ka kitab Isaïah shaphang ka jingwan jong Jisu Khrist. Mo, kum uta u nongsynshar, kum Messiah. Ka ïathuhlypa la pyndep. La pyndep. Nangta ngi ïohi ruh ïa ka jingkular wat ha kaba dei bad kane ka Sabaton ruh Isaïah ka don. Hei ngi ïa 66 lynnong na to ngi pule dkhot kaba 22. Na 23 to ka ong ba na kawei ka Sabaton sha kawei ka Sabaton. Na kawei ka Sabaton sha kawei ka Sabaton. Mut na kawei ka taïew sha kawei ka taïew, dei. Ngin ïa wan ban mane ïa U Blei. Sha hapoh ha kata ka Jerusalem kaba thymmai. Thymmai, hooid. Kaba ka jaka, lehse khyndiat shuwa ba ngin poi sha ka bynta kaba khatduh ngin ïa kren ba ynda la poi ha kata ka pyrthei kaba thymmai. Hooid. Hangta ngin don ba ka Bible ka ong kan don ka jaka shongneh na ka bynta jong ngi. Dei, kan don ka ïing shongneh na ka bynta jong ngi. Hooid. Bad ha kajuh ka por ruh ngin don ïa kata ka nongbah kaba khuid, hooid, kaba U Blei u la pynkhreh na ka bynta jong ngi. Te shuwa ba ngin ïa, nga kwah ban ïa pule ïa phi ïa kane ka dkhot kaba u Jisu u la kular ha u Ïoannis ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 3, kaba u Jisu u ong, wat khih khuslai na ka dohnud ka jong phi. To ngeit phi ha U Blei, to ngeit ha nga ruh. Ha ka ïing u Kpa jong nga don bun ki pulit shongneh. Amen. Lymda kumta nga la ïathuh ha phi naba ngan sa leit noh ban khreh ka jaka ïa phi. Ynda nga la leit noh bad ba nga la khreh ïa phi ka jaka, ngan wan pat bad ngan shimti ïa phi ha lade hi, ba ha kaba nga long ma nga phi ruh phi lah ban long. Kata ka dei ka jingkular kaba thiang. Ym dei tang na ka bynta ki Israel. Hynrei kyrpang eh na ka bynta jong ngi. Hooid. Kaba u Jisu kren ïa kane ka jingkular ha ki synran ki jong u, ha ki nongbud ki jong u. Sha phi bad sha nga. Hooid. Dei kiba im ha kine ki sngi u ong wat khih khuslai. U ong ka don ka ïing shongneh. Don shibun ki pulit shongneh, hooid, ki jaka shongneh ki jong ngi. Te ka mut, mynta ngi i ba kane ka ri ka jingkular ïa ki khun Israel. Ha ka jingshisha hi ka dei ban ai ïa ki ïa ka jingim kaba U Blei u kwah ban ai ïa ngi ha bneng. Ha bneng. Te ngi i kumno ki ïoh ïa kane ka ri ka jingkular ha ki por hyndai. Da ka jingngeit, da ka jingngeit, da ka jingïaishah, da ka jingïaishah, da ka jingshaniah ha U Blei. Tang ha ka bor jong U Blei hi. Bad ha kajuh hi ka rukom mynta u Jisu u la kular ka ïing bathymmai na bynta jong ngi. Ngi dei ban pyrthuh bud ïa ka jingngeit jong ki, ka jingïaishah jong ki, bad ka jingshaniah kaba skhem ha U Blei ban ai ïa ngi ban ïoh ïa kata ka ri ka jingkular, ri ka jingkular ha bneng. Ka khlem pep ki kjat jong ngi lada ngi pyrthuh bud ïa ka jingngeit jong ki, ngi ruh ngin ïoh ban ïoh kjat ha kata ka ri ka jingkular kaba U Blei un ai ïa ngi hadien. Kata ka long kaba sngewtynnat dei. Ngi kwah ban ïoh ban pynlut ïa ka bymjukut ka jong ngi. Ym dei ha kata ka ri Kanaan kaba kynja pyrthei. Dei ha ka ri Kanaan ba kynja bneng. Ha kaba u Jisu un don hangta. Kum u Syiem ki syiem. Bad u Trai ki trai. U nongsynshar uba ban synshar sha ki bymjukut. Bymjukut. Dei? Bad ka Baibl ruh ka kren ba ha kaba hangta kan ym don shuh kaei. Ka jingïam. Ka jingïam. Ka jingsngewsih. Ka jingsngewsih, ka jing Nang pule 21 ka dkhot ba 4. Jingpynpaw, dei? Jingpynpaw ka lynnong kaba 21. To lehse ngin ïa pule kine ki dkhot kaba sngewtynnat tam. Kane ka kren hadien jong ka 1000 snem. Mo hadien jong ka 1000 snem U Blei u, ka nongbah, na ka bneng kaba thymmai bad ka khyndew kaba thymmai, hangne ka ong, to ngin pule ïa phi naduh ka dkhot kaba nyngkong. Jingpynpaw 21:1 haduh kaba 4 ka ong, bad nga la ïohi ïa ka bneng ba thymmai bad ka khyndew ba thymmai. Namar kata ka bneng kaba nyngkong bad kata ka khyndew ba nyngkong ki la leit noh. Bad ka duriaw kam don shuh. Bad nga la ïohi ïa ka nongbah kaba khuid, ka Jerusalem ba thymmai. Kane ka nongbah ka dei ka identity jong no, Pastor? Kumne hangne phi ong mo, ki Israel haba ki ïoh ïa ka ri, ki don ïa ka jingithuh. Dei? Mynta pat ka dei ka identity jong ngi. Hooid, jong kiba ngeit dei. Kiba ngeit ha u Jisu. Kin don ïa kata ka nongbah. Kam dei ka Jerusalem kaba don ha Israel mynta. Palestine dei ka Jerusalem. Ha kata ka pyrthei kaba thymmai kan wan hiar na bneng kane. Ba ka da wan hiar na U Blei na bneng, ïa kaba la khreh kum ka nongleit kurim, ïa kaba la pyni bha khnang ïa u tnga jong ka. Bad nga ïohsngew ïa ka ktien ba jam na kata ka khet ka da ong, ha khmih ka tabernacle U Blei ryngkat bad ki briew. Un shong lem bad ki. Te ma ki kin ïalong ki paidlang jong u, bad U Blei hi un long lem bad ki, bad un long U Blei jong ki. Amen. Hangta ngi kwah ban pynlut ïa ka bymjukut ka jong ngi, dei. Te phi lah ban pule kitu dkhot ter ter ba hangta, kumba ong ba kin ym don shuh ki jingïam, ki jingïap, ki jingpang. Kata ka dei ka ri jong ka jingkular kaba U Blei u la kular na ka bynta jong ngi. Bad nga ngeit ba khlem artatien ngi da ka jingngeit ha U Jisu Khrist, da ka jingai ei ka jong u, dei. Da ka bor jong u. Hooid. Ngin ïoh ban ïoh kjat. Ïoh kjat ha kata ka ri. Ym dei tang ban ïoh kjat, ka Baibl ka ong ban don. Ban im junom la junom. Junom la junom hangta. Khlem jingïap, khlem jingsngewsih shuh. Te hangta ngi kwah ban pynlut ïa ka bymjukut jong ngi. Khublei shibun ïa ka jingïaishah ka jong phi, ïa ka jingïasngap ka jong phi, ïa kane ka jingïakren ka jong ngi na ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por. Te nga kwah ban kyrpad ïa pastor ban duwai na ka bynta ba ngin pynkut ïa kane ka jingïakren ka jong ngi. To ngin ïa duwai. Ngi wan ha khmat jong me, A Blei, bad ngi ai ka burom, ka jingïaroh sha me, U Syiem jong ngi, U Blei jong ngi, uba la ai ïa ngi ïa ka jingkular kaba skhem ha ka ktien jong me. Bad ngi i kumno ba me la thrang ban ai ka ïing kaba kyrpang, ka ïing kaba suk na ka bynta ki khun jong me naduh ki por ba mynshuwa. Bad haduh mynta ka don ka ïing kaba me la kular na ka bynta jong ngi. Ïarap ïa ngi ba ngin pyrthuh bud ïa ka jingngeit jong ki kpa tymmen da ka jingngeit bad ka jingshaniah ha me ba ki ïoh ïa kata ka jingkular, kumjuh ruh ba ngi ruh ngin ïoh ïa ka jingkular lyngba ka jingngeit bad ka jingshaniah tang ha me hi. Kyrkhu ïa ngi mynta katba ngi ïaid ïa ka jingim Khristan jong ngi. Ïarap ïa ngi ba ngin long ki jong me bad tang ki jong me hi. Ïa kine ngi pan ha ka kyrteng Jisu. Amen. Amen.